Ka senjuk kinong shina film ka bakentup ya kinong ruai kinong shat kinong shina music video bat barok ki bahab haka thup ki bak thau kam lade haka bayade bet kerensan social media ni ka bangila ban ong ka riwar mingi film makers content creator and artist association bat kani ka kenhun kala yo ban pelong daga jingalang ka bala pelum pelang ya ki riu don sap ki bana pok ka than kani ka kenhun kala stang na du ar hajar reply ta da du mentahi war hajar penriu kala yo ban jid ya kinong kitkam bat ru kala penthama ya kinong kambarim kani ka kenhun ka balayalam daw samla chester fil khongla kala penlong menhin ka sngi ka arpui tarik ulber ar hajar penriu ha ka ying dorbar hall penusla propa ha kani ka jingyalang layo ban syong pensngau ya ka report rikam ka banau snem ar hajar apply hadu menta bat susu laong baki balapoi syakani ka jingyalang kila kot syakasan pautam bat kinong kitkam ki bahakmat ki balayo banjid akati ka sngi ki don khat riungun nilayo rubanya kren badu presiden uba chester fil khongla ubadang yai biteng ban bat kumu presiden ketika kenhun ulaong wala duna makna kibawan ban mi syakmat ban yathir ha ketika program nrei ke program kalalong ke bajom kajing tmu jong ka association kalong ban penroy yaki samla don sap ki bana po kathany ban lum ban lang ban kudup bat ban betin nanti yaki ban perlong kum ka kam kabala ban krisyan yaki bat na ketika kenhun kalami kajing penslur yaki samla bakin wan syakmat klem dadon kajing artetin ne kajing lerany Taka peningkau angi inau blay ubela ya lambik ya lamberti na i kum ka association habo jong ka thai luar mengi ka ba ka kerteng maka dai ka reward mengi filmmakers content creators and artists association ha ka ba ha dia ka sngi ka apoi tarik punai balai ajar pro ana haying dor hall slop proper la yo ipnya song na ka general meeting harangkat ka general election ka ba la yo ibnjit na kinang kitkam bathmai jong kene jong news na mo banang yan na sakman te ay kublay nga barokhoy na kinong ya sakilang sa kane ka program i ha kane ka sing ka bante kata general meeting ha ka balaya em kato kane ki rupi ba ki bayadai ki ba hutanat ki bung sementasen ha kini ki kam film ki kam video ki kam ruai ki kam siau kam shat an harangkat kita ki wei pat kita len na kisap ki bayi em ki bayi em hapo ka area jam ka riwar mengi ki bayi em hapo ka dong ka han mai dah kan kasing ka bantia lai em ringkat i nadi ki advisor barim te ka komiti barim jom kan ka RMFCA dah harangkat ki ne ki wei pat ki ro msak ki balai em lang kan kasing ka bantia i la bu yati afi ba ben ki baduna ki bongpoi sakanika meeting handai kajing ya penyat pem ina kan meeting long ka bayat be ya di ha ka bayat sementara jing sementara ka basirhem ta ha kan sngi hadin ki jing penhui na ki report ki ba pher jong system ki ba ladep nadi ka general report ka financial report na yo ipung penhu te ha kana ka meeting la ya pedeng hun kinakata la em lo kinang saki nakata ka report ka balaya penhu ya ka meeting te jikmen jihun ba aro na ka jingi sementa sirhem maki ta ai kublay na kalyang maki ro ki bala mi sakamat ma bong snokti en mai ki nang yalam jang ka association ta hadin jang kita ki baro ki jing penhu na ki report ki jing batai sa phang history jang ka association layo era bong jitmai la na pung scam na ki no kitkam jang ka RFCA na ne kata kariwan mingi filmmakers content creators and artists association ta hakane ka sngi ka bantia layo ibong pensyong mi chua daki advisor mi ibong yalam na ka meeting bung jitma na kita ki no yalam jang ka association ta hadin je kita ki AKA layo i bong penmi na kita ki khat rongot ki nang yalam hapo jang ka association ha ka bong lam khamat na bong yalam baik yalam reti na ki kam ki badangsa en na ki kam ki bong nang mi rana na sakmat ha ka ba ka jing mi kini kinong kitkam long kada daga jingya jet bet jirti ki bayi ementalang ha kana ka meeting ta hukuman na sikadai basisen na kalyang mga ji bit ji man ki bong pening biang kumu presiden bong pet bong kmi lana bong yalam na kana ka executive committee ka batmai ha ka ba nang
yo susu ira bang penyar bang penurlong naki aka ki jing temu ki ban nang iya nang nasakman en harangkat ki jing ya trailang en kan ke komiti ke batmai ke layo bang jin te kremen ba ki aka baro ki ba installe en nasakmat nong ki ba job ki ba em kata ke jingmut ka bang penroy penpat kantam nakasap ka phong ka ba em hapo pathan ruwat Islam dan nakaliang mga ni MSCB ki kenten hanre tangkawai hi ka jingmut ka ba nakaliang mga kwa ngabong pasat lang sapi ki bayo ji lembaga neka jingkren mga lembaga neka jaka ba ka jingmut mai lembaga asosian harangkat ki member ki ba hapo ka asosian numut itamu sipun penkut naki program tang hanre bong nang yai betin lenti en bong nang yai wat nakilenti sano bong la bong penyar su na kan kasap ka phong ka ba em hapok than ruwan mai te harangkat ro kita kisap ki bala em mi en pen urlong bong thau kelat thau kam thau jam nam ta ki kian samla ki ba em hapok than ruwa Islam nu sange tang kumnan hanre nang yai wat na kita ki kian samla ki ba em hapok jang than ruwa Islam bong mi ki sakmat bong nularan ki henry bong iya ki bong sunok tilang harangkat mai ka asosyon ta kana ka jingmut jang asosyon mai ka ba su penhu sapi bong pensu penhu the na pi ba hane la kedup lang bai na de kinong sna film kinong sna video ki music video kinong shot reels tunje kinong roi kinong shot ki ba mentah kini ki pageantry influencer ta kedup lang inaki kedup lang naki baro khanang bonglong kata kajing ya telilang hapo kadong kathan luar Islam ta sim makane ka kabu bong ai kublai na baro khot ki ba em lah kane ka singi bong sakhi na kane ka meeting mai baki ai baro ki bala le la long ki ba job ki bala job ta kajing ya lam ke jong kublai sibin Banyai dan bat pi shirang tar kisngi shi shangat rang